Ki nongtrei jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council hapoh ka lama JHADC Staff Association ka la pynthymmai ïa ki nongkitkam ha ka jingïalang general meeting kaba la long ha hall ka Tpep Pale ha ka 24 tarik Jymmang. La jied biang ïa u Johnson Pohrmen kum u President, Norman Blah Vice President, Sanju Tariang General Secretary, Elad Lyngdoh Assistant General Secretary. La jied ruh ïa u Mario Biam kum u Treasurer bad baroh ki HA kin long ki dkhot EC. Shuwa kane ka JHADC Staff Association ka la pynlong ïa ka general meeting kaba la ïakren ïaphylliew halor ka jingsahteng ka tulop jong ki nongtrei ka council kaba phra bnai nalor kiwei kiwei ki mat kiba dei na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ki nongtrei. Ki nongtrei jong ka JHADC ki pynpaw ruh ka jingsngewnguh bad ai khublei kyrpang ïa ka sorkar jylla kaba ïalam da u Conrad K Sangma, Myntri Rangbah ka jylla, halor ka jingpyllait ïa ka pisa kaba 39 klur tyngka sha ka council, kaba kynthup 20 klur kaba la dep ban pyllait bad 19 klur tyngka u la kular ban pyllait hapoh kine ki ar ne lai taïew. Ngi kyrpad ïa u Myntri Rangbah ka jylla ban kham pynkloi ban pyllait ïa ka pisa khnang ba ki nongtrei ka council ruh kin ym kordit ha la ki jong ki jong ki jingeh, la ong u President. Ki daw kiba la pynlong ïa ngi ban khot ïa kane ka general meeting lyngba jong kane ka sngi hapoh kane ka hall jong ka shnong Tpep Pale ki long ban pynshai ïa kaei kaba ngi kum ki nongkitkam jong ka Staff Association ngi la dep ban ïaid lynti ha kine ki snem kiba la dep. Ka rai te kumba ngi la ïaid lynti naduh snem 2019 haduh mynta. Ka jingkynduh lang jong ngi hangne ka long kam da nga tharai ki briew kin ym sngew phylla shuh shaphang ka jingduh tulop jong ngi. Bad ka jingïashem jong ngi mynta ruh ka long ban ïathir biang kumba ngi la ïathir na ka por sha ka por shaphang kane ka mat kaba ngi ïakynduh halor ka jingduh tulop. Ka main hi ka mut kaba nyngkong hi shaphang ka jingduh tulop. Ba ngi la ïohi ïa kane ka khubor ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw halor ka jingpynbna jong Chief Minister ba un pyllait pisa ïa ngi kumba 39 klur ei, 20 klur la dep pyllait, kaba sah mynta ka long sa 19. Bad ka jingkular ka jong u ruh hapoh ar lai taïew. Halor kane ka jingkular bad ka jingpynbna ka jong u ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Bad ha kajuh ka por ruh ngi kyrpad shuh shuh ïa u Chief Minister ba don burom jong ngi ba un sngewbha ban ym tyngkai palat ïa ka por ba un kham pynkloi ka khnang ba ngi ki staff ruh ngin ym kordit ha la ki jong ki jong ki jingeh.